poi sha kata ka jingkylli te subscribe bad like ïa kane ka video ka jong nga. Te ai ki comment, comment box mo. Te ngan ïathuh ïa phi ïa kata ka jingïathuhkhana ïa kata ka jingkylli ka jong nga mo. Te don uwei u briew uba khraw bad uba shemphang bha ka jingmut ka jingpyrkhat lade. U thaw kawei ka ïing plan. U thaw kawei ka ïing plan bad ka ïing kaba bha kur bha kata kata. Hello, hello, ki paralok kiba ïeit kiba thoiñ. Nga ïeit ïa phi sha ki paralok kiba support bad kiba kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te sngi U Blei ba suk ba kmen ïa phi baroh. Te mynta ka step nga dang shu mih jingïaseng step. Te nga mut ban leit ai bam sniang shuwa. Te ka lynti ruh ka long kaba jngai hi ba nga hap ban ïaid ban leit ai bam ïa ka sniang. Te peit ryngkat bad u slap kaba jur. Te paralok mynta katba nga dang ïaid lynti, te nga ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingkylli mo. Te nga kwah phi baroh, phi baroh phin ïa jubab ïa kane ka jingkylli kaba nga kylli ïa phi. Te sa jubab ha shuwa ba ngin poi sha kata ka jingkylli. Te sa like shuwa ïa kane ka video mo, nai skip re ïa kane ka video. Sa peit haduh u sdang haduh u kut mo. Ngan ïathuh ïa phi ïa kata ka jingïathuhkhana lyngkot ka jong nga. Ha shuwa ba ngan ïathuh ngan ïeng shuwa da kaba ïeng mo. Te ngam ïaid re, ngan ïeng shuwa, ngan ïathuh ïa phi ïa kata ka jingïathuhkhana lyngkot mo. Te sa jubab bad sa jubab ïa kane ka jingkylli hapoh ka comment box mo. Te ha shuwa ban poi sha kata ka jingkylli te sa subscribe bad like ïa kane ka video ka jong nga. Te ai ki comment, comment box mo. Te ngan ïathuh ïa phi ïa kata ka jingïathuhkhana ïa kata ka jingkylli ka jong nga mo. Te don uwei u briew uba khraw bad uba shemphang bha ka jingmut ka jingpyrkhat lade. U thaw kawei ka ïing plan. U thaw kawei ka ïing plan bad ka ïing kaba bha kur bha haduh katta katta. U thaw ïa kata ka ïing. U thaw ruh kata ka ïing tang na ka bynta ban ai wai ïa ki briew. Ban ai wai ïa ki briew kiba leit trei, ki briew kiba leit skul, bad ki briew kiba leit ha kino kino ki jaka. U thaw ïa kata ka ïing ban ai wai ïa ki briew. Te 70% ki briew kiba ithuh ïa uta u trai ïing bad ruh ki siew ïa ka bai ïing. Te 30% pat ki briew kim ithuh ïa uta u trai ïing, ki shu wan shong wan sah ha kata ka ïing. Te bad ka bai ïing ruh ki khlem siew. Te kumno mo kita ki 30% kat u trai ïing kim ithuh, kim ïakren shuwa mo ha shuwa ba kin shong ïa kata ka ïing. Te kata ka jingkylli nga kwah ba phin sngewbha phin ïa jubab. Te sa jubab hapoh comment box mo. Te paralok, waroh mynta nga la poi ha kane ka jaka ba nga ri sniang. Te hangtei ha lum te, te ngan pyni ïa phi ïa ka rukom ai bam sniang jong nga mo. Te sa peit naduh ba sdang haduh ba kut. Te nga shim nyngkong ïa kane ka wang, ka wang, u sla kobi bad u diengkait. Nga shet lang bad ki, bad u khaw mo. Te nangta nga shim sa une u skam, u skam u dei u tait kba mo, ban ju ong tait kba. U skam te baroh kiba ri sniang ki shait pyndonkam ïa u skam. Te nangta pat nga shim sa une u jopot, u jopot te ngam ai bun re, nga ai tang shi ar kti, lai kti kumto. Te nangta nga shim pat sa i ja, te ngan khleh noh bad jhur, bad ja, bad skam. Te nangta nga la dep ban buh ki ja, ki skam, ki jhur. Te nga khleh noh mynta ban kham bang bha mo, ban bam ki sniang. Te nga khleh bha baroh ar borti. Ka jingai bam sniang jong nga kam da eh than, ka long simple bha ka rukom ai. Ka kham suk bha ïa ngi kiba ri sniang, kiba ri sha khamtam sha nongkyndong. Te paralok, nga la dep ban khleh, te nga shim ïa kane ka bam, nga buh hangne ha dabor, te kine ki sniang kin sa bam noh. Te nga shim pat ïa kane ka jingkhoi, te ban buh ka bam hangne, ban bam bha ka sniang. Te paralok baroh, nga ngeit ba kane ka video phi la sngewthuh ïa kane ka jingmut jong kane ka video. Te nga kwah ba phin ïa like, phin ïa subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Sngewbha pynkiew kyrshan ïa nga na ka por sha ka por mo.